15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ngut ki Kynthei la Pyntip ki la Rngai na ki tli ki benta ha Shillong kabla penlong yik Pulit ka ka sales wan penmi ya ka jing Pyntip pai ba banyarap banwat ya ki te ki ngut bat ki jaka ka ki don kaban kong dei ka jingja ka samla ka ba pu nem karta ka Prethyna ch moment ya ka bala Pyntip bakala Rngai na Shillong na du ka khandai tarik julio arjar arpun riu katkum ka jithu jing ki Pulit ka Prethyna ka jrong kumba sanput kadon karong kasnido kabali kasilang mat kabahe bat kamet kabaskem kani ka Kynthei kala ban kran bhai ka khatin hindi bat garu bat hakapor blai I khaddu ya ka phong ya ka t-shirt rong blue bat ka patlun rong yong ka bajrong ki Pulit ki Kyrpad ya kinu ka badon jingtep saphang jongka bakin phun sya ka police control room how number riu not khandai way khandai riu sau nyo khandai ni show officer in charge Kalaim Kra police station how number pra khandai nyo sao khandai san arsan khandai riu lani shaka missing des jongka crime branch how number pra lai nyo ar pra ariway iwe sao hakaway ka benta ka Bobby Dorji ka basaw pu ars nem karta kala Rngai na du ka arterik jumang arjar riu labatay baka Bobby ka jrong kuma sanput lain shi kadon karong sido kabali kadur khmat ka bapulun bat kadairu ka bakran bhai ktin Nepali bat Hindi hakapor baka ja laong baka phong ya ka churidar rong jerngam ka sweater stem bat ki sandal rong yong kinu ki bodon kanu ka jingtep saphang jongka la Kyrpad ban phun sya ka police control room how number riu not khandai way khandai riu sau nyo khandai ni show officer in charge ka Laban police station how number khandai lai riu ar prasan sansan not ar lani shaka missing des jongka crime branch how number pra lai nyo ar pra ariway iwe sao ki Pulit kidang penlong ya kacing thuat ka bajur bat ki Kyrpad ki jinte lang jing pai ba panyarap ban lap dia ni kini ki ngut ki Kynthei ki baja Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya